khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khlieh nongsynshar ryngkat ki khun ki hajar ka Hima Sohra ki la pynpaw ka jingsngewbitar bad pynrem jur ïa ka jingkren jong u President ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingïalang ïalap election ïa kaba u la kren ïa ka kam kaba ïadei bad ka Hima Sohra. Ki riew rangbah jong ka thaiñ Sohra ki la pynpaw ba ki dap da ka jingkyndit ban ïohi ïa ka jingkren jong u Bah Ardent, kaba u ong ba don kiba leh politik ïa ka jingleit dawa sanad ki khun ki hajar ka Hima Sohra ha District Council, bad kaba u la kynnoh ba ki dei ki briew kiba la kynshoit da ka seng saiñ pyrthei National People's Party. Haba ïakren ïa ki katto katne ngut ki rangbah ki la pynshai ba ka jingleit jong ki ban dawa sanad jong ki na ka HADC ka dei namar ka jingdonkam ban don u Syiem ba pura hapoh ka hima, da kaba kdew ba kiba bun ki kam hapoh ka hima ki la sahkut lut namar ka jingbym don jong u Syiem. Ki la pynpaw ka jingsngewdiaw haba ïadei bad ka kam ïing kam sem jong ka hima, u nongïalam jong ka VPP u leit ban thad ban kren ha ki surok bad ha kiwei pat ki hima kiba ym hap shuh hapoh u pud u sam jong ka Hima Sohra. Ki la kyntu ïa u Bah Ardent ba un wan ban ïakren ban ïasyllok hapoh ka Hima Sohra ban ïoh ka jingshai. District Council ba ngi wan pan ïa ka sanad ban pynskhem ïa u Syiem Sohra. Te hynrei ki khlem ïoh, um ai. Te pynrem jur ïa u Ardent ba mynne ka miet u leit thad madan sngewti surok syngkien. Kane ka long ka kam ïing kam sem. Lada ngi ngin thad kam ïing kam sem jong u, un sngew kumno? Jong nga ka long kmie ba dei na ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Nga dap da ka jingsngewkhia mynsiem haba ngi wan mynnin shapoh District Council ban wan dawa ïa ka sanad ba ngin ïoh noh ïa u Syiem ba pura. Hynrei kam long kaba seisoh ïa ngi ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Bad ka long pat ruh kaba sngewsih haba mynmiet ngi la ïohi noh ïa ka video jong i Bah Ardent ba i thad madan ïa ka kam hima sima ka jong ngi baroh kawei. Hynrei bad tang kawei hi nga buh ka jingkyrpad ïa i Bah Ardent da kaba sngewrit, ba sngewbha wat lorni than ïa ka thaiñ, ïa ka it, ïa ka hima ka jong ngi. Lada phi don kano kano ka jingkwah ban tip kaba kham shai, sngewbha hiar sha kane ka it ka hima jong ka thaiñ Sohra hi, ngi kloi ban pynshai ïa phi. Nga ruh kum u riew rangbah kajuh mo na ka thaiñ bad na ka hima Sohra. Te ngi katkum ka jingwan shapoh ka District Council mynnin na ka bynta ban dawa ïa kata ka sanad na ka bynta u Bah Ïem Maremdor Sing Syiem ba la dep ïathung, la dep ïa pynbit pynbiang da ka dorbar bah jong ka hima Sohra. Te hynrei katkum na ka jingïoh khubor ma hadien katto katne ba ngi la ïa shong hangtei hapoh District Council, ngim ïoh ïa kata ka sanad na bynta u Bah Ïem Maremdor. Te to hooid na ka liang ka hima mo, ka bansi kan hap pyrkhat biang pat dei ino i rukom ba ngin ïaid lynti. Te ka jingsngewkhia, ka jingsngewshon halor khyndiat itu i video iba na ka liang i Bah Ardent mo, i pynmih bad i thad madan ïa kaei ka kam jong ka hima. Te ha ka jingshisha ka kam ka jong ngi kaba na ïing da kiwei lane da ki bar, to ki wan ban pynsngewthuh bad ki wan ban ai jingmut, ngi pdiang. Hynrei ba phin thad ïa ka ïing ka sem jong ngi kam long. Ngi tang ngi sngew hi ba ka don ka jingsngewkhia, ka don ka jingsngewrem. Ym dei ba ngi ïaid bieit lane ngi ïaid kulmar, ngi ïaid katkum ka kyndon kaba ka KHADC ka buh. Ngi leh katkum kaei ka rukom kaba ka riti hima synshar jong ngi ka hima Sohra, ngi ïaid katkum ki lynti. Te khyndiat tang ita hi i jingsngewshon, i jingsngewkhia dei tang halor ïa i. Te i video iba i Bah Ardent i la pyllait mo, i don i jingsngewrem na ka liang jong ngi ki khun ki hajar jong ka hima Sohra. Te nga kum u rangbah napoh ka dong khlieh shnong, nga dap ka jingsngewkhia kaba jur hadien ka jingwan mih mynnin ka sngi hapoh District Council ban ïa kren, ban ïa pan ïa ka sanad na ka bynta Bah Ïem Maremdor Syiem. Hynrei kaba sngewsih hadien ka jingkren kaba la neh bun kynta, ynda la mih ngi ïa nangtu ngi ïoh ka result ba long pynkthang, pyndiaw mynsiem ïa ngi ki paid nongshong shnong. Bad khamtam lei nangtu lei ne ngi la hun, ngi la suk, ngi la pyrkhat. Ba ngin da ngin ïa pyrkhat, ngin ïa mih nangtu ngin ïa pyrkhat ban thaw sa da kino ki lad ki lynti ba ngin ïaid ban dawa ïa la jong ka hok. Hynrei kyndit, dang miet pat ïa ka video ha kaba u rangbah nongïalam jong ka seng VPP u thad madan pynban ïa ka kam ïing ka kam sem ka jong ngi ki nong Sohra hapoh ka shnong shabar shnong hapoh Mawlai ban ong ba ngi leh politics, ba ngi la phah da ka party NPP. Hynrei ngi pynpaw hangne ba ngim dei ki briew jong ka NPP. Ngi mih la ka jong ka jong ka shnong, ngi mih la ka jong ka jong ka kyntoit, ngi mih la ka jong ka jong ki daw, ki jaka, ngi mih la ka jong ka jong pata, ki jaka ki puta la jong. Namar ngi sngewdon hok, ngi sngewdon kam ïa u Syiem. Namar ka Syiem ka long kaba eh. Kumba phi tip mynta hapoh Sohra jong ngi ka dei ka jaka jong ka pyrthei. Ba bun bah ki paid nongshong shnong jong ngi mynta kiba ïakynduh jingeh tang na ka daw ba kim ïoh ban phah saiñ, ki mut ban shim ki loan ki ram kine kitai na ki bank. Hynrei namar ka jingbym don jong u Syiem ki duh ita ki lad ki lynti. Te na kata ka daw ngi kum kita ki rangbah ngi mih shakhmat ban dawa ïa ka hok. Hynrei ka long ba sngewsih ban ong ba ngi dei kita ki briew jong ka NPP. Ban pynlong ïa kane ka kam ïing ka kam sem jong ka Hima Sohra ban pynkylla politics. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Lada kum uta u rangbah uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, u dei ban wan kein hapoh shnong Sohra ban ïakynduh ïa ki khlieh nongsynshar, ban ïa consult, ban ïatei, ban ïa pyrkhat, ban ïatai duriaw kaei ka jingeh, nangno ka bakla, hangno ka duna, ngin ïa pynbeit. Namar kane ka kam ym dei kaba ngi leh tang mynnin mynnin. Kane ka kam ka dei kaba la sahteng mynta la hynriew bnai ngi la leit ïakynduh la bun sien ïa u CEM, hynrei u ong ba yn examine, dang examine shi examine. Kata ka long ba ka bym lah long. U nongpang mynta u la shitom jur. U leit phah examine doktor, shisien arsien tang leit phah u doktor, haba ngam sngewpeit sngewkhiah tang haba leit shawei em, haba thaw la leit ti leit shawei doktor ba kham bit ba kham biang. Te na kata ka daw ngi ruh ngi sngew ba lada phim pat bit pat biang te nga sngew ba ngi dei ban hiar shuki kein. Balei phin pynjynjar ïa u paidbah? Balei phin pynsngew ïa ngi ki nong Sohra? Ban ong ba ngi ki nong Sohra, ka Sohra jong ka akor ka burom. Ban phin leit thad hangtei. Lada ki dei kita ki nong Sohra ki bym don akor don burom, nga tharai ka khyrdop jong ka District Council duh mynne mynne hi ka la kad, ka riang ka dang kut ka la hap madan. Hynrei da ba ngi ri ïa ka akor ka burom, ngi ïaid da kaba jai jai, ngi ïaid da ba sngewthuh ryngkat bad ki pulit, ngi ïaid ngi ïakren ïa ki, ngi pyni ba ngi wan hangne da ka jingjai jai, da ka jingtip briew tip Blei, ngi wan da ka akor ka burom. Ine hi dei jingkwah bad jingthang jong nga ban pynshai halor ka jingkren kaba mynnin miet. Ba nga pynrem jur shisha ïa kane ka jingkren. Ba kata sngewsih, ba kata sngewkhang ba ka shnong Sohra jong ngi kan shah thad kumne ha ki briew kiba nabar. Te tang da kine ki ktien, khublei shibun. Kyrteng jong nga Bah Bensing Rynjah, nga dei u sordar jong ka shnong Mawstep. Nga wan hangne ka ban pynshai ha ba ïadei bad ka kam kaba ngi kum ka Hima Sohra mynnin ngi la leit naduh ki shnong ba bun hapoh kiba hap hapoh ka Hima Sohra. Ngi la leit ban ïa dawa ïa ka sanad kaba dei na ka bynta u Syiem jong ka Hima Sohra, i Ma Remdor Syiem. Hynrei kaei kaba nga sngewphylla ka long ba ngi i paidbah ba bun bylliang jong ka Hima Sohra u la mih ryntih shapoh ka District Council. Bad kaba i pangnuh shisha haduh katta katta ban ïohi ïa u paidbah ba bun uba la mih naduh ki shnong kiba hap aniah kjat 3 kynta 4 kynta, hynrei kim shym la bynnud ïa ka por, kim shym la bynnud ïa ka bor. Ki la mih ryntih shapoh kata ka shnong, o shatei ka District Council. Bad kaba sngewsih ka long ba ka District Council ka dang ïai pyneh, bad ka dang ïai pyneh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ki. Wat la u paidbah ba bun u la leit ïa ka ban leit ban dawa napoh ka District Council. Bad kaba ngi angnud baroh shi katta kum ka hima ngi donkam ïa u Syiem ba kan long ka burom, kan long ka akor, kan long ka nuksa kaba khraw na ka bynta ka Hima Sohra jong ngi. Namar ha ka Hima Sohra ym dei ba wan tang ki, ym dei ba wan tang ki, ym dei ba tang wan tang ki nong, ki jaitbynriew Khasi. Hynrei ba bun bah ki bynriew, ki jaitbynriew kiba pher pher na ka ri, na ka kylleng ka pyrthei baroh kawei. Haba ki wan sha Sohra, ki wan ban wad, ki wan ban tih ïa ki nongrim, ki wan ban tih ïa ki history kiba don hapoh ka Hima Sohra. Hynrei haba ym don ki nongsynshar kiba khraw hapoh ka hima, ka long kaei kaei kaba jah burom, ka long kaei kaei kaba jah, kaba jah shisha ïa kata ka burom ka akor. Bad tang na ka daw ba ka District Council kaba ïai pynslem ba ïa kane ka sanad kaba u Ma Remdor Syiem u dei ban ïoh. Kane ka long kaei kaei kaba ngi ruh ka pynlong ïa ngi kum ki khlieh nongsynshar. kaba ngi don ka jingartatien haduh katta katta ïa kane ka EC kaba thymmai kaba synshar hapoh ka District Council. Wat haba ngi ïohi ba ki dang ïoh synshar tang hapoh District Council, ki la pyneh ïa ka dohnud, ki la pyneh ïa ka mynsiem. Katno tam lada ki la ïoh ïa ka bor kaba halor ha kine ki, lehse lada ki ïoh ïa ki bor kiba halor, kan wanrah ka jingeh kaba bun bah ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Wat kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba wat une u riew rangbah uba ngi kum ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ki dang kheiñ kor, ki dang ñiew kor ïa uta uwei na pdeng ki riew rangbah uba ngi tip u Bah Ardent. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba wat ïa ka kam kaba rit, ka kam kaba ria, u leit ban thad sha kiwei pat ki hima, sha kiwei pat ki shnong, sha kiwei pat ki surok. Bad lada ngi u wan, lada une u riew rangbah uba ngi kum ka jaitbynriew ngi kheiñ kor, balei um wan sha Sohra? Lada ngi wan sha Sohra, ngi kyrmen ba un ïoh ïa ka jingpynshai. Bad lehse lada don ka lait ka let na ka liang jong ka hima, lehse lada don ka lait ka let, ngin ïoh ïa kaba ïakren, ngi lah ban pyni, ngi lah ban shim ruh ïa kata ka jingai jingmut jong u. Hynrei kaei kaba ngi shem ka long ba la kum une u briew u pynjah burom pynban ïa ki shnong, u pynjah burom ïa ka hima, u pynjah burom wat ïa ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Bad kane ka long kaei kaei kaba sngewsih khnang haduh katta katta ba ngi ïohi ïa ba kum kine ki jait riew rangbah ki mih shabar, ki mih sharud, ki mih shalait. Bad lada dei ba um kren ei ei, ngim nud ban kren lane ngim nud ban pyrshah na ka bynta jong u. Tang na ka daw kaba u la kren, ngim lah ruh ban set kum kane ka khyllipmat ngan pynta. Tang ïa dei ka ktien khyndiat. Te nga dap da ka jingsngewkhia ban ïa pynshai lang hangne haba ïadei bad ka hima Sohra ka jong ngi. Ha kaba mynta na ka liang ka jong ngi haba ngi leit hynnin ka sngi ban dawa ïa ka sanad mynta u Syiem Maram Dor Syiem ba un ïoh noh ma u kum ka dorbar hima kumba la pynkup pynbiang na ka jingkut, na ka snem sad, na ka liang ka myntri bad ki bakhraw batri ka hima, hynrei hynnin ngi khlem la ïoh ïa kata ka sanad kaba ka hima ka donkam ïa u Syiem Kura. Te khyndiat mynta ngan poi sha ka hima la jong namar ba ha kine ki sngi nga peit ka hima jong ngi ka la thut ka la tynrai naduh ba khlad ïa peit ïa u Khrimat. Sngi sngi bym kwai ha duwar U Blei. Balei nga ong ka thut ka tynrai namar ba naduh ba ka District Council ka la buh da u acting chief hapoh ka hima jong ngi, la mih ki jyrwat ki jyrwat, la mih ki jingïatai ïathad madan ïa ka kam ïing ka kam sem da ki trai hima la jong hi ki jong ngi ha ka poh ka office jong u acting chief. Mih ka jingïakynduh kynta para nongkitkam lane para executive member lane para myntri lane bad kiwei kiwei rangbah. Kumba ka jia mynta hynnin ka sngi ngi rung hapoh ka kamra jong u CEM hangtei hapoh District Council, la kynnoh ba u Paiem Maram Dor u lilam ïa ka cement factory. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ïohi ba kane ka jingthoh jong u Paiem Maram Dor ïa ka shithi ban leit shapoh ka ban buh proposal kam dei kaba da lah da shim rai da ka dorbar hima. Namar ynda la ïoh ïa kane proposal na ka sorkar jylla ka la mynjur, nga ngeit ba ka executive committee ka hap shim ïa ka rai bad kumjuh ruh kin ïa pynbeit ïa ka MOU bad kumjuh ruh ïa ka agreement. Te hynrei shuh shuh mynta ynda la ïa pynmih ïa kane ka jingjia na ka liang ki khun ki hajar, na ka liang ki rangbah ruh ka la wan ka jingsngewsih, ka phalang haduh ba nga sngew la jah burom ka hima ka jong ngi. Kane ba nga sngew ngan leh ka thut ka tynrai namar ba mih sa kawei ka jingjia pat de ba na ka liang jong ki executive member kiba don hapoh ka hima ki la lilam shuh shuh se ki jaka syndon khlem da tip ka dorbar hima, ki la siat die duh syndon na ka jaka haduh 90 snem. Kata ka la ngi ïoh ïa ka jingshai. Te ka long kaei kaei ba sngew jah burom bad kane ka la thad ïa ka burom ka akor jong ka hima bad ngi la duh ïa ka jingshaniah ïa kane ka jingpynïaid jong u acting chief mynta namar ba kine kiei kiei kiba la pynmih ïa ka huri hura bad ka pynjah burom ïa ka hima Sohra baroh kawei namar ba ka akor ka burom jong ka hima kam nang shu ka jingïapynbeit na ka liang u Syiem Kmie ka sneng ka kraw na ka snem sad ym don shuh. Hynrei ki por mynshuwa ngim ju kham thad, ngim ju kham jia kumne. Wat mynta te nga i ba ka la thut la tynrai. Te bad kane hi ka pynlong ïa ki khun ki hajar bad ka District Council kan leh kyrkieh noh ban ai ka sanad. Katkum ka jingpynshai na ka liang jong u EM mynnin haba ïa wan hangto u ong ba u kylli ïa ngi balei phi ïaleh phi ïa wan hangne na kaei ka daw. Te ngi ruh na ka liang ka jong ngi la mih ki khlieh kum ngi la don na ka khlieh nongsynshar ki rangbah ngi la pynshai ha kata ka jingïalang ba ngi la wan ban hangne kumba ki khun ki hajar ki donkam ban ïoh ka sanad. Hynrei u pynshai kaei ka lynti u phin leh te na ka liang jong ngi ngi la pynshai ba katkum ka riti dustur ngi la jied kitu ki jingïakren ki la don hapoh ki social media ter ter. Hynrei na ka liang jong u pat de ka riti u kata. Sa kumta buh jingkylli nga sngewthuh hangne ba pleng imat na ka liang kine ki rangbah kiba dei ki nongmihkhmat bad kiba dei ruh kiba don ha ka executive committee jong ka District Council nga i ba kim da ñiewkor ïa ka riti dustur. Bad kumjuh ruh hangne la kren ngi pynkynmaw ïa ka jingjia ha kaba uwei na ki EM u la wan hapoh ha por ba khlad i Bah Im Freeman ha ban pyndep ïa ka met kaba sah ka jong i ha ka 5 tarik bnai 11 2025. Te na ka liang ka jong u u la ïaroh ïa ka Hima Sohra kaba la lah shisha wat ha i por ba lyngkot ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ha kaba ki la lah ban pyndep ïa ka niam ka rukom da kane ka lynti kaba ngi la leh ha tu ka por ban pynkhuid ïa ka met ba sah i Bah Im Freeman. Hynrei pat de kaba lyngngoh ka long ba une u EM ba la wan ban kren, ba la wan ban ïaroh ha kaba u ong ba ki khun ki hajar bad ka Ri Laiphew Syiem bad ha Dolloi kin ïa bud ïa kane ka nuksa kaba ka Sohra ka leh. Hynrei pat de ynda poi hangtei kylla khongdeh khongpong ïa leh kren kata ruh im pynshai syndon bad nga sngew ba kane ka jingleh ka jong ki kam wanrah ïa kano kano ka jingmutdur ban pynbha ïa ka ïit ka hima jong kine ki khun ki hajar kiba don la ka jong ka riti dustur kiba jied ïa u Syiem Kmie la ka jong ka rukom. Bad nangta shuh shuh la poi sa ka jingïakhluit haba la kren hangto hadien nga sngewthuh ba u EM, ba u CEM u don ka jingsngewthuh kaba u la lah ban tem ïa ka jingïakhluit jong ngi hangto bad u la kular katto katne bad hynrei kawei kaba sngewsih ka long pat de haba ngi wan na bynta ka sanad ki ong beit nangto beit thik bym ai. Ki ong ba ynda kylli ka daw bym ai ki ong ba u don sa uwei pat u briew ba dei u pyrsa trai jong u Bah Im Freeman ban ïakhun. Ba na ka liang ka jong ki ki pynmih bad la ïatai ne hadien ki ong ba ngi khlem pynmih ki ong ba wan hi uta u Bah P Syiem. Te nga sngew ba kane ruh ka long ka bym da sngewtynnat namar ba une u Bah P Syiem ngim ju ïohi hapoh Sohra, ngi ïohi kynsan kynsan ynda la khlad Bah Im Freeman ha ka por ba ngi la pynskhem ïa u Mardamdor Syiem kum u Syiem u pura jong Hima Sohra. Kata ka bym lah ban pdiang ka liang jong ngi bad haba ngi la pan sanad ym ïoh. Te kane ka pyni ba ki kim don mon ban ai ïa ka sanad. Bad sa kawei kaba ngan poi sha ka phang kaba ngan, hangtei la wan ka jingkynthoh na ka liang jong i Bah Ardent u briew ba ka jaitbynriew ka burom. Nga i ba katu ka jingkren ka long kaba ñiewbeiñ ïa ka riti dustur jong ka ri Khasi ba ïeit eh jong ngi kaba ngi ju don naduh ki por kaba hyndai hynthai. Bad khamtam eh ïa ka jingkren lymbein ïa i Bah Im Labrius Manik Syiem, uwei na ki nongai buit ai bor jong ka Hima Sohra. Te nga sngew ba katu ka jingkren ïa i nga i kumba ka long kum ka insult kaba ym kheiñ ïa u rangbah briew uba don ba kren da ka akor burom, ym dei ba u kynthah u kynnoh kynthah, hynrei da ka akor burom u kren ha khmat jong i EM bad kumjuh ha u CEM bad nangta ruh wat ha ki social media ruh u kren da ka akor burom. Te kum kine kiei kiei nga i ba ka long kaba ym sngewtynnat. Bad hangne hi ruh nga ïoh kem ban ong kum uwei na ki rangbah shnong, nga sngew ba nga i ba pleng kine ki, ka EC jong ka District Council kam lah ban shim rai ban ai sanad ïa u Bah Im Mardamdor Syiem, ka dei ka rai jong u Bah Ardent. Kata hi kaba nga sngew ha ka jingsngewthuh ka jong nga. Te kane ka lynti nga sngew ban pynrem ïa ka jingleh ka EC hapoh District Council bad kumjuh ka jingkren jong u Bah Ardent. Tang ita ka ktien, khublei shibun. Jingwan jong ngi mynnin ka Hima Sohra hi baroh kawei kaba ngi wan shatei shapoh ka District Council ba ngi wan ba da kawei ka jingmut ba ngi kwah ba ngin ïoh ïa ka sanad jong i Bah Im Mardamdor jong ngi kumba ngi la jied da ka Dorbar Hima Sohra hi baroh kawei. Te hynrei ngi la khmih lynti beit ba ngin da leit shatei ngin ïoh ïa kata ka jingangnud. Hynrei katba ngin da la poi shatei pat ngi shem ba ki la ïoh rung tang 10 ngut ban ïoh ban ïakren hapoh kut, hynrei ma ki ki la ïoh ban rung ban ïakren ban ïatai nia hapoh kut. Te hynrei ngi paidbah ngi la hun, ngi la mynjur ïa kaei kaba ki 10 ngut ki la wan ban pynshai ha khmat jong ngi paidbah. Ngi la mih, ngi la leit da kaba suk, ngi la phai noh sha la ïing la sem da kaba suk. Ngi khlem don hi kano kano ka jingpynhuri hura, kano kano ka jingïapynkhih win ha kiwei pat ki jaka kum ha ka District Council lane ki lynti kiba ngi ïaid naduh nangtei shaduh shane sha thaiñ la jong. Hynrei kaba lyngngoh pat ka long ba na kaei kan ka daw ba ngan shu kylli ïa i Bah Ardent, na kaei kan ka daw kaba i leit thad ïa ka ïing ka sem ka jong i, ïa ka hima ka jong i sha kawei pat ka shnong. Na ka lada i don kano kano ka daw ba kwah ba i Bah Ardent ruh i pynshai namar i don da kano ka jingmut lane da kano ka jingsngewthuh ka jong i. Hynrei lada ngi shem ïa kano kano ka jingbakla, ngi shem ïa kano kano ka, hooid, ka jingim briew mano mano ruh ngim ju lah hi ban biang, hynrei ngi bun hi ki jingbakla tang ba ngi dei ban ïakren markhmat bad ngi, ym ba kin shu leit ïakren beit sha kawei pat ka shnong lane ban shu leit thad khana pat sha madan sha madiah sha lynti sha syngkien. Bad kawei ruh nga sngewsih ba balei ïa u ba i leit kren bad i ka mih ka jingkren kaba ki ong ba ngi ka dei na ka jingkynshuh jong ka NPP ba ngin leit tur ngin leit wad sanad shatei, hynrei em, ma ngi da ka dorbar hima jong ngi hi ngim don nongkynshuh da kino, da kiwei kiwei pat ki liang, da kiwei kiwei pat ki MLA, ki MDC, lane da kino kino kiba leh politik, ngi khlem don ïa kano kano ka jingïadei bad kita, hynrei ngi leit beit la ka kam la jong, la ka jingmut la jong, la ka jingthrang la jong, ka jingkwah la jong ba ngi kwah ban ïoh ïa u Syiem uba pura napoh ka Hima Sohra hi baroh kawei. Tang ïa ka.